Ga jing em. Nginom la baniyat lat. Yagi jing ja ki ba sa jing ken mau. Yagi jing ja ki ba kraw. Ki ba nginom kelet syo. Namar baki don haka. Lani ki don hakita ki jing ja. Yagi jing ya syem. Bat yagi jing ya kendu. Ki ba ngin yai ken mau. Serta yagi. Henrekat kini ki jing ja ki ba kraw. Penbandang don sa ka weipat kasngi ka ba kham kraw. Kham tam ha ubanget balay. Namar bau ta ubanget. Upediang bat penkok ngu ban bot ya ukris. Upediang ban penkok ngu ban long ukristan. Upediang ban penkok ngu ru. Ban jit ya ka lenti jong ka jingsya sitam. Bat ka ba kham kong san lele ka long. Namar bau IT ya kata ka jing em. Bagata ka jing em ka bau IT. Kan hikai ya u om tang simet. Kumno baun em. Hanray ban khot ru ya kiway. Ban yo i ka ka jing temu. Bat ka ka thong jong kata ka jing em. Ka kata ka jing ya lenti ka bahas senda badu blay. Lani kumno lani kamut ayu habang iong. Ka jing ya lenti ka bahas senda badu blay. Kajinya lenti ke bahas senda badu belai. Kadon ye gini kijing batai ke bandingkong. Kajinya lenti ke bahas senda badu belai. Kadi kajinya lenti dagi khmat kibakan ja mensim. Kani kamut ban kham shania khambon ha kajinya lamu belai. Ban ha kajing perkhat jong kamaladi. Ngemla len ba ublay uay ye gini ka bor perkhat. Lani ka maladi, bakan long ka babha. Bangin yo ya ki ba kraw. Ki ba ublay, ula penlong. Utaw ya gani ka bor perkhat. Kanang bangin la ban le kemen hakata ka bangi yo Ban le kemen hakata ka bangi yo mat. Ban le kemen ru hakata ka bangi yo teba. Henry kan ni ka bor perkhat. Ladang ngam kham jeliu ka ktien ka jong ublay. Ka ba ublay uay hangi. Kam day pat ban long ka bor perkhat. Ka ban peniyat yangi. Namar ublay ukwa. Bangin ya da ki ba day mensim. Upo la ka siti ka bandingkong siki koren ka long ka ba ar ka khot ka ba khat lai. Hadu ka ba khat saw. Ukren syapang ka jing syem mensim. Ka ba theo ya ka jing yat lenti. Ha ki ba day mensim. Ki ba kenja mensim. Namar kata kajing yat lenti di kikmat ki ba kenja mensim. Kadai kajing yat lenti ban ap ya ka por. Ban ya ka ayom ka ba ublay ula banta. Kadai ru kajing yat lenti ban sngau tu da ka ba janai bat ka ba jeliu. Ka kamon ka jong ublay. Haga gospel u Yohanes kalong ka ba khat nyo. Kada khot ka ba khat saw du ka ba khat nriu. U Jisu keren ni gini kentien. Uang pi long haga perthei. Lapem day jong kata ka perthei. Kabamut baga jing em. Bat ka jing yat lenti di kikmat ki ba kenja mensim. Kadi ka jing yat lenti. Bangin om penyesuk ya ladi bat ka perthei. Ngiem day ban le kemen ha ki ki ba ka perthei ka ai. Day na kata ka daw ba upol si Galatia kalong ka basan ka khot ka bakhat nriu habo keren ya ka jingya lenti di kmat ki ba kenja mensim wong ya daw mensim kenang ba pin om penhun ya ki jing kwa kado namar kata ka jingya lenti di kmat ki ba kenja mensim kadi ka jingya lenti ka bahas senda badu blay badhaba ka yat lenti has senda badu blay kan yat ban le bat ban pendep iki jing kwa ki jong ublay baro. Day namar kata baka way ni kinong tho kabakarteng ka Amber Rice Miller sisien ka kantho kumni. Kajinyat lenti di kikmat ki bakan jaman sim kamut banyat daga batip baki ki bangis ngau tho kilong ki baday mensim. Parlok ki ba iye jonga baro don ka jingong. Baki khmat bat ka bor perkhat ka bakan jado kiyo ya ki jing Handre ki khmat ki bakan jaman sim kiyo ya ki jing job namar kata ong kaktien habapis ngau kumapen sangam jelop no wat khuslai
Namar uta unong sumar. Ubayat hasenda jong pi. Un yalam. Bat un kershan. Ya kajing im jong pi. Kesam kebesan kedekot kebekat ar. Namar kata ka ong yini kikentin. Naba men kerku ya ubahok atrai. Men kerkut ya u dagi jingle ik. Bat men ya da ya u. Dagata kasti kabakan jablay. Namar kata kajing yat lenti ki khmat ki bakan jaman sim. Kade kajing yat lenti kabangi IT ya ladi. Ha kajing yalam kajong ublay. Kabanta kabaar. Kajing yat lenti kabas sendak badu blay. Kade kajing yat lenti ha kajing jarjar kadonut. Kani katheu ya kajing yat lenti. Kabam pensyak skor ya ki wei pat kisur henrei ban yo ngau tang ye ki ktien ki ba jam ki ktien ki ba ai jing sok ki ktien ki ba ai jing tengan nauta ubayayat rengkat bat ngi kajing jar jong ka do nut kadega lenti ka bangi khmi bet ye ki khmat jong i shau blai da ka ba pen let jing mot ban yo ngau ye ki ktien jong u. Dai na kata kadaw Matthias kalno kabahan riu kadakot kabahan riu ong yigini kikentien henrei mi haba medwai to dulet rung shala kapulet bar haba melakang yela ka jingkang to kerpat yo kpa jong me ubah kabari tiu kpa jong me ubayo iya kabari un ai nong hame hagabapau haba yo sngew yigikitien jong u ngien yo ya ka jingja that ngien mat ya ka jing pentengen ngien syam ya ka jing pen kaladur kabau belai ula pen kaladur yangi bat ngien mat ru ya ka bor bauntan hasenda yangi namar kata lada ublei jongi ude unong ngap ubabahatam bat janai tam om dadan kam ban hala lalin lenjar jam namar uyo ngau ya ki jing duai kiba jarjar kiba mi nagado nut kaba shisha Ecclesiastes kalong kaba khandai kadekot kaba hinyau ong ye gini kentien to khe to bam la ukpu da kaba kemen bat di ya ka wan da ka do nut kaba ngau kemen namaru blei ula pediang lupa ya ki kam jong me Herbert W Armstrong uwei pat ki nong tho uong la ka perthei ka kala la ka perthei ka hala la ka perthei ka pen khiwen de ki jing jenjar bar ki jing khiwen ki ba bun chat henrei ka sur ublei ka ai hangi ye ki kentien jing kermen bar ki kentien jing pen shat bor de na ta ka daw ba ka sam ka balai punyo ka khot ka basaw ka ong to pen ngau bha ya la di ru hau trai ti un ai ye ki jing kwa ka do nut jong me namar kata ka jing ya lenti ha ka jing jar jong ka do nut kadega jiyat lenti kabakum ubanget kabakum kita kibala jit banlong kikun ublay kiyat banya kren kiyat banya selak kiyat banyo sngauru ya gasur kajong ublay kajing shisha kabalay kajing yat lenti kabas senda badu ublay kadega jiyat lenti daga jinget katkum ki Hebrew kalong kabakat way kadukot kabaningkong kakren syapang ka jinget bagalong ka jing ngau scam ya kita ki bangi kermen kamamut lang iyo i nengem yo i yo play henry ka jing yat lenti daga jinget kade ka jing yat lenti ka bas ngau scam haki jing shisha bar haki jing long play baro daga batip biang lang yem yo i yo u henry u yo i yangi Dai nak kata kadaw ba unong ruwai syam mensim sisian uken ut. Hajaka kentang ba udan. Mensim nga kakwa bansyong. U isaya kalong kabaar pun riyo kadkot kabalay. Uong yigini kikentien men bat. Haka jingsuk kabajanay. Ya uba pene laga jingmut hame. Naba usyania hame. Da kajinget. Don kajing kentho kaba ongkum ni phim don kam ban pet ya lagi jong ki terpeng kat no piket haba pinget namar pitip bauta ubayat hasenda jong pi ubalong ublei ubaem ublei ubam jusha job udon hadin jong pi langim tip dagan uga lenti bat syakan uga jakangin poi handrai kan nuksa kaba ublei u ay lang magaktiin kaba khut ka jong u syapau Abraham
Ya ka ba ulatip kumukpa jo ka jinget. Kalong ka nuksa ka babhatam. Bat kata kalong balangim tip shanong inyat. Hanrengin Shushania da ka jinget how blay. Genesis khat ar iwe. Namar kata ka kitab proverb kalong ka balay ka khot ka basan. Koong tunget how try dala ka do nut baro. But what shania halaga jong ka jing syempang. Ka jingat lenti da ka jinget. Kaderu ka jingat lenti banya sno ha ka jing kermen. Laha padeng ki saw. Bat ki lat jong ka jingem. Hanre ban sno tang hau ta ubang inget. Lapi pet ya ka jing ka jong Joseph Genesis lai punyo. Hadu san po ka yathu yangi. Ula de baniat ya ka lenti ka ba tip syano unpoy. Ula de baniat ya ka lenti ka ba tam ha ka jingem. Ula de baniat ya ka lenti jong ka jing syak kentat jong ka jing syak iben jong ka jing syak kren ben. Henry ha bau shania ha ublay. Ay bala ban mudur bau Joseph ulau bri ubak raw tam. Lada pipet ya ka jing ka jong Daniel. I kumbaga bakut kalajan. I kumbaga lenti kalakut haga jing jong u. Henry ha bau ngek baru shania baru yat marsenda baru blay daga jing Ay bala ban mudur bau Daniel. Unau bri ubak raw. Nagap daga buram ka jong blay. Namar kata ki parlok ki ba iit ki jong baro. Ka jing yat lenti ka ba senda baru blay. Kade ka jing yat lenti kabadon omtang ya ka jinghet. Henry kabadon ru ya ka jing sngau skam. Bauta ublay ubangi syakri. On yalam yangi. On bat ya ka kti jongi. Man laga klip mat. Lahap deng kipor kiba bat kiba shitam. Kadon ka jing ong. Kabau Leonard Ravenhill shisin ukan tho. Wong kibriw kiba kraw kiyat hau benay. Kibriw kibaslur kiyat hajrong jong kaduriyaw. Henry kibriw kibastat. Kiyat bat ublay daga jinget. Bat haba kiyat kumta ka jing nangsan. Hagata ka jing it kabamla buput ka jong ublay. Kayay kersoy hagata ka jing Kin om sakama. Kin om bakla lenti. Namar bakiyat daga jinget. Parlok kiba it kijonga ka jingyat lenti kabah senda ublay daga jinget kadega jingyat lenti kabak nginom syepti ya ki kiba up hakmat jongi namar bangi tip ba ublay uniat haswa jongi ngitip ba ublay unlong ka senduk ka jutang unlong ka buram bat kabor kabaniat haswa jongi laka lenti kabangi day ban pendep. Kalong ka ba bat ka ba ngimtip kumdongin poy. Day na kata kadaw la puli ka kitab ka jong Joshua hakal nong ka balay ka dukot ka ba ningkong terter habaga judgment riu kala syong harut jong ka wa Jordan daga jing sngau du jing kermen ay ngu yaw blay bahabaw blay ukren yaw Joshua ban khot ya ka judgment riu siya ka jinget ban habaga pandem yala di hangta ublay uyalam ya kata ka judgment riu. Ban rengkang siya siliang ya kawa Jordan. Bat ban yo mat ya ki jingkerku. Kiparlok bat kipara bangyat kiba i chunga baro. Kumno nginang banyat hasenda badublay. Kumno nginang banyat hasenda badublay man laga kelepat. Ngakwa banuan ra akmat jong pi. Ya kilai teligi jing shisha kiba don jing mot. Kajing sisya ka maningkong. Itu yaw blay. Kumukpa badon bor. Itu yaw kumukpa ubat tiplot. Bad ubadon haki jaka baro. Haka kitab Isaya saupun riu. Kadekot kabasan bat kan riu. Kaong ngalong utray. Ti om don nalor jonga da uway pat. Ngalong utray, nalor jonga, om don da way pat utray. Uday omnipotent God, ublay ubadon hiya kabor, bamla theo. Haga ketian Hebrew, haba kren syapang ublay ubadon hiya kabor, bamla theo. Kibu daga kentien kabaki ong ela. Ya kaba Daniel nganong basaw khot kaba ar ubatay ya kada jingmut bahabangi ong ela kamut ublay ubahakli tam
Hagasam ka ban riu pu ar ka khot ka ba khat we bat ka ba khat ar ka kren shapang ka bor ka long ka jong ublei na lor jong u om don ki we pat na lor jong u om don shu ki ba kham kraw ulong unong thau bat baro ki ba don ha ka beneng shejrong ba ka khandau shatbian ki dehi ki ba ma uhi upniat Hau Isaya kalau ka ba sao po ka khot ka ba ar pu pra du lai pu hei ka ong yi gini ki kentien phem shim la yo sngo ba utrai ulong ublei bam jukot bat kita ki ba ap kermen hau trai un pen mai bor yaki wei ni ginong tho uba kerteng uderwin elkre sisien ukan tho kumni ublei haba upen ithu yaladi Upen i bagi jing trei jong u ken long ki ba pen wandor ya kan ga jing em ki jing janjar ki jing du jing kermen ba ki breu ki ya kan du ki long ba u kwa ban khot ya ki breu ba ken shania ba ban pet shau ha ki por baro nalor ba ulong ublei uba don bor ulong ru ublei uba tiblot udai omniscient God Ublei uba don ya ga jing tip, ba ya ga jing start, komno ban penyan. Udania legal nong ba ar gat khot ka ba ar po kuren sipa ublei. Uba ga jing tip bat ka bor ka don hau. Namar ulong uba tip lut, usim ya ga dor jong ukpa uba don ya ga jing ket kli. Upen i ba ulong utan rai jong ki e ki babha. Bat ki bajanai tam ulong ru unong pendap ubaman lagi por hagajing im gajong ubriu Yohanes iwe khat nyau Matias nyau khat we bat ar koren kalong baning kong khot ka balai hadu ka basau ka kren yau blei komutan rai jong kijing kerku baro bagani gajing im kanom yat sudah kanom yat thali lada ka nget hau Lada ka itu ya u, lada ka sengau tu syapang jong u. Namar day ma u uban pendam, ya kata kajing em. Isaya kalong ka basan pu kendai ka dekot ka baningkong, uang hakmi ki kiti utrai, kem long ki balapan lengkot, bat ki skor ki ba omla ban yo sengau. Ulang ublei ubat tip lot, ulang ublei ubalatip lupa, kae ka bangipan na u. Mereka ka ba ukwa nangi kalong bangin itu ya u daga ba penret ya ladi nalor kini ki arteli ki jinglong ulong ru ublei ubadon haki jaka baro ya ka bangitip kumu omni potent God u Jeremia kalong ka ba arpulai ka khot ka ba arpulai wongalong ublei ubahajan ubahajngai hatu ubriu ula ban buri ila dia na ublei umla namar gasam shispa lai bukandai kad khot ka banyo hadu ka bakhat ar ka ong shanu ngan phet naga jingdon jong me ablei bat habangi don kam uwan hajan jongi Hebrew khat ar san hadu khat wei namar kata ki parlok ki ba i ki jonga bar ki para banget ba i ki ba pet ya gani ga channel ya gani ga janmit ka jing i thu ya ublei ya gani ki kerdan kapan i ya ga jing sngo thu ka ba janai bangi don komuni ublei uba don hau ya ki e baro bad uba peniat ya ki e baro namar kata uong iwe koren khat riu khat wei to wat pia utrai bad ya ka bor jong u halagaski u David namar bu shem ba ublei udon hau ya gini gi jinglong ki ba phemla ban luti la ne ki ba phemla ban do no Hagasam ka ba arpulai ka khot ka ba sao uong bangam syap ting ya ga jingyap namarutip badi withu ya ublei gomba ulong ki parlok ki ba i ki jonga ki para banget ba i jonga baro la dekat kini ki jinglong ba ublei udon kamot ba ka jinget jongi kambakla la dekat kini ki jinglong ba ublei udon kamot ka jinget ba ka jinglong kristan jongpi kam semlong te ka babakla
Kata ka monotheistic theology. Ka keren bat ka nyaw ba ublay. Udon ya ka bor bamla theo. Ula ruban le kat ba umon hakapor bat ka bor ka jong u. Komta ka jinget jongi kamdei ka jinget ka ba sujarang kat. Nre laningim simnget da ka jinget tengko. Henre nginget da ka jing sisa. Bat hang ni ngiyo i. Baga jinget jongi kamlong ka banginget ya ka ba thok ne ka ba lamler. Henre nginget ya ka jing sisa. Ba ublay jongi ulong ubadon bor. Haga kitab Exodus kalong kabalay kadakot kabakat sao ublay uyay panpaw shu yeladi ha Moses na kabaong ya Moses ngalong uba ngalong banalor jonga omday bandon sa kiway pat kiblay ngakam kraw mga banyaki kiparlok kibai kijonga nginget ba ulong unong tao jongi nginget ba ulong ublay ubadon ya kabor nginget ba ulong ublay ubadon ya kita ki jingle pala udon ya kabor ban job wat ya kata kabangem la ka jingem hanray balay pat ngis ngau kuslay hanray balay pat ngis ngau no mensim balay pat ngidang syep ting ya ki jing pen syep ting parlok kiba it ki jonga bar ki para banget kiba kodor kadaw baro kalong namar ka jingdu na than haga jinget ban shania hau ujon piper si sien uong ublay barobor ule si pau hajar teliki ki ka jingem ban pen mento ya ubriu hakamet bat ka mensim henry don lai teli ki bangi day ban pikir bha habang inget ban sumar yaki bat kita gilong ka jinget ka jingit ban it ya udah ka do nut baro wadah pedeng kijing ki babon sertap kajing pule na kijing hikai baul hikai na kaktien ba khut jong u ban nget baulong ublay ubadon bor ban le ya ki namar ka bor ka shong hau bat ki kamba bahabangi duai ki kamba kinja ladangi nget bat syania parlok ba i jonga baro ublay ukat arliang ti ya ka duriaw ka basaw. Unkat arliang ti ya ka wa Jordan ka bapenki palo haka pateng ben riu haka ri bagajat ben riu jongi lalakum ki kun ublay ngidem ko siu ban IT ya ladi daga jinget bat ka jing syania. Para banget ladakat kini ki jing long ba ublay jongi udon ngamtip kumbaka long menta yanungin kham syap ting ya ublay ni ya kijing pang para banget namar kata kajing itu ya ublay kamut ban yo ya ka bohor jong u baun pendep ban nget ban syania baula ban le daga ba penret daga ba duai daga ba syak jing edru kanang bangin mat ya kijing pelat kijing pen khia badi kamba ngin yo bau blay un pendep haka jingim para banget kan mau balada don ka sermiu kan don ka jing syai ka bas ka bathaba hangta bad om don ka them ka sermiu ka jing yap namar ka jing ya ka jing syai ka jing ukres kan ya haswa ka jing sisa ka baar kumlo ngin nang baniat badu blay hasenda kajing sisa kabaar ko ang itu ya ukres kumutray halor kitray baro kajing itu ya ukres kumutray kade kajing itu ya ukumusim halor kisim baro hakaba ki khosiu uthalit baro kindem krup bat ken pla bau Jesu uday utray ladangi keren siapa Jesu Kris kumutray ulalong unong sensyar halor baro jing penpau iwe san hadun riu badu don yagabor Matius arpu pra kat pra ladangi keren yau kres kong utrai ngi aingu yau blay baulong ulengdo ubaya sadlem nagabanta jongi rom pra lai pusau ubas ngau tu yangi kumnongis ngau
Hebrew ar khat nyo hadu kat pra. Bat ubayay im na bam jukut. Shabam jukut Hebrew nyo ar pusaw hadu ar pusan. Ki para banget ber ki parlok ki ba i ki jonga baro. Kadon ka jing ong bagitu ki bala nang ban shania hau try ki por ki basuk. Bar ki por ki bakmen ken kham kloy ken kham snow thu ken kham nang ban yai shania aga jing shai ken snow ardatin ken snow no man sim ken snow khuslai wat hap deng ki jing ki phalo ki ba bun sertap jong ka jing em ki parlok ki ba i ki jonga baro ngia keren syapang ka wei kamat ka badan kam bat kata kalong ka jing em ka ba biang pura ha ka perthei ka ba ki phalo. Bat baro la ngiyak keren ya kata baro ngiyak sa baro ngiyawat banyo ya kata kajingem. Kaay gani kajingem ka biang pura ka perthei ka baki phalo. Kajingem ka biang pura. Kadai kata kajingem ka biang theo. Kadai kata kajingem ka biang perla. Kadai kata kajingem ka biang pura. Klem duna ay ruem. Kadai gajing em kabakot kabakhiya kurat bha. Kadai gajing em kabaskem. Wat hapdeng gijing kela kibabun jadru. Kadai gajing em kabam penyesuk yeladi bat kabam shisha. Kadai gajing em kababet banle renti. Kadai gajing em kabadon yagan nongrem kabaskem. Kadai gajing em kabale adkar kabasumar bat kabasyarai bha yeladi. Kajing em kaba biang pura kadai kajing em kaba ujisu badu trai shisin ulaya kandu hagading pna. Kadai kajing em kaba gading pna kaba ukiu kalalong kalanti jong kajing penyesuk ban penyo haubriu ya kata kajing em. Kadai kajing em kaba ubriu shisin ulamat daga jing pensyat bor kabakan jablay. Ki para banget berki parlok ki ba i ki jonga baro. Ban yayo ya gajing em kaba biang pura. Niyo ya kala dangi pediang. Badi thu ya ukres. Namar hau kadon kani gajing em. Ban yayo mat ya gajing em kaba piang pura don kam ban pediang ya ukres sa gajing em baun long unong ap lang brot ubabha uban itu yang i daga kerteng. Ban yo ya gajing em kaba piang pura den dah bang itu ya ujisu kumukres baulong ukpu jong gajing em jong ya ales sendriu lai pusan. Banyo ya gajing em kababiang pura dainda bang itu ya ujisu kumukres baulong ujing syai jong kapertei. Yanes kalong bapra kadukot kabakhat ar. Banyo ya gajing em kababiang pura dainda bang itu bau ujisu ulong gajing kang ulong uding sawan ubasisha ulong kalenti ulong gajing mipat ubat ulong gajinget. Lembat kajing em ban penyo hauta ubanget. Bauta ubanget la ularem henre unio ya kajing em kababam jukon. Kajing em kababiang pura kadai kajing em kabau banget lani ubriu ubatrang banyo yaka unio i yau kres. Ubalakiw hagading pna. Banyo iyaw kres. Ubala sya sitom. Ban penyo ya kata gajing em. Hauta ubriw. Aingo ya ublay. Baga mission ba uni ukun ublay upendap. Kalong ban penyo hauta ubanged. Ya gajing kermen kabatamay. Uway unong to sisin. Uong ba ujisu. Ju terwa haki beriu ki babot ya uya ga jingsuk. Hanreu terwa haki ya kaburam. Kajing sisha kabalay. Kumno ngin nang baniyad batu. Kajing sisha kabalay kaong itu ya umensim bakut. Haka doctrine of Trinity. Lani kajing hikay siyong tanray siya pang kajing long lay hauway.
Umensim bakut, uyang kumu pesan ubalay, ubalawan kenang banyak trailem, ban kershan lem, ban ya lam lem, ya kita gibanghet, bakin san, haga jing long jing bakan ja mensim. Kari Bible Sunday kabangidang syudap ban rakhi, kari gasngi, kabangini ay penken mau ya ladi, ya gajing tray kabap pala kajong ublay, kajing tray kabap pala ban penyo ya gibriu ya kata kabor, haba kita gibriu kilas ngau do bor no, kadai gasngi kabangin penken mau, basisin gilakiu ya ulum Karmel dagajing syem mensim. Hagapor kajong kijiu, kaktian ruwa Elohim, kabatay, yaga jingmot syapang umensim utray. Barkani ka bentah bang akren hang ni, ngakwa ban khot yang ibaro, bangin yoi, nengkong ya umensim bakut, haga testament kabarem. Uday ruwa Elohim, kabamot umensim utray, uban yayat lem bat utray. Banle ayu isaya khatway ar hadu lai ka khot upen shai ba umen sim utrai ulong umen sim kajing start bat kajing syampang ulong umen sim kajing sela bat kabor ulong kam umen sim jong kajing tip bat kajing shepting ya utrai umika lai prapat ukdeu ba umen sim jong utrai ulong kabor Henry umensim jong utrai, lau don ye gini jinglong, lau ye yat hasenda badutrai, ban ya lam ye gibriu, syaga jing syem mensim, Henry ulong umensim, uban eno pad ye gibriu, lada kiyat halaga jong kamon. Kitab peningkong Samuel kat riu kat saw kaya tu, ba umensim utrai ulakan ria no na usol. Nong bishar kan riu arpo ulakan ria no nau Samson badon shibon ki benta ki ba ublay ki ba gaktien ba khut jong ublay kaya tu ya gajing kan ria no jo mensi mutrai namar ba ki briu ki em hagapop ki pen sngosi ya ublay bat ki yat halaga jong kaman riu mensi mutrai ulong mensi uban teipat ya gajing ya dei ga jogi briu kabaladu badu blay. Laki briu ki lepop. Laki briu ki yat halaga jongamon. Unwan ban yeshem bat ki. Ban kren haki. Yaga jing don kam. Bakin pai syaudrai. Haka testament gabatamay. Ngiyo iya umensim bakut. Bau yeng. Kumuta uparlok. Uban syong bat ki briu. Iwe koren lai kan briu. Barhabu syong bar kibriu uai haki kabor Rom pra khatway du khatlai Ephesus lai khatn riu hadu arpo habu ai ya kabor ulong ru unong yarap uban hikai bat penken mau Rom pra arpun riu Uyohanes kalong ka bakhat saw khot ka bahak arpun riu upen thikna ya kani bau mensim bakut udeu mensim jong ublay Uban peniyo hagi briu, yaga jing hikai kabadai mensim. Haga ketian Greek, para keletas, kikren syapang umensim bakut kemunong yarap. Uban penpau, yaga tagatan rai, jongga jing long ublay, ubadon yaga jing start, bad yaga bor, bad kita kibashania au, kenom shajob haga jing em. Iwe koren ar shipho khatway, but Ephesus iwe khatnyo hadu arpo. Ulong ru umensim uban ya lam syaga jing shisha, Yohanes khatn riu khat saw. Ulong ru umensim uban ai, yagi jing ai kibakan jaman sim. Iwe koren khat ar, nyo hadu khatway. Kabakam sngo it, ladangi kren yo mensim bakut, haga testament gabatamai, Ephesus iwe katlai, bat saw lai po, kakren yo mensim bakut, kum kasyap, bat kajinga te kular, hapneng ublay, bat kibriu. Namar kata ki para banget, bat ki parlok ki ba it kijonga, kajing itu yo mensim bakut, kamut kajing pediang, bat penkok ngu yaladi, haki jing hikai jongu.
Kaderu kajing yo ibo ulong unong kersana ki por baro. Haki por ke bang yemla ban yang. Haki por bang itlot. Ban haki por bang ino mensim. Pol si ginong rom pra arbun rio do arpun yo. Ukran ya mensim kemunong ya sadlem. Wat haba ngim nang banduai. Ukran ya mensim. Uban ya sadlem. Hakatu kaklemat. Kabangis ngau. Kumbangim don mut banduai. Namar kijing bar kijing tengku. Kibatang mangi simet. Ngis ngau tu. Namar kata ki parlok bagi para menget ni ai ngu ya ublay. Bau ai hangi ya Jesus Christ. Om tang ban kini no yang ni na ubaman henry ban kiu hagading pna ban penmi ya laga jong kasnam ban sat ya gidonu jongi kenang bau mensi bakut un lau babit ban song hangi ban penkentang yang i bangin long ki bakut rom prashi pau katway badru bangin la ban long kinong job hagajing ya le persya ya kapop Galatia san kan riu hadu arpusan parlok ki para wanget ki ba i ki jonga baro kajing itu ya mensim bakut kade kajing kerman bangin yo lat na kajing syatem rau ha kajing syapting kade kajing penkop bor bangin la ruban wan hajan ublay kumbangilong Rom pra kan riu, pakat sao du kan riu kaong banghen la banwan hajan jong u kom ki kun ki balating kun ki jong u blay ki banut ban khot ru ya u aba ko kpa namar kata parlok bat ki para banget ki ba i ki jong baro la pedeng ki por ki ba e tam jong ka jing em la hateng kan ka jing em Kaduk bor ban ring bat penihar mensim namar kijing teng komet bat kijing le joga jingem kijing ngau ting ke babun jat ka engan le kumnungan perkhat mano banyarap lem shanungan pai la hateng ka surga basya job ka sawa hapo jongi daga baong ino keno pelano pemla ti andru mensim aku yu ong wat sange Namala da pishania hakabor jong u. Lapi telot un long klan. Lapi sya job un long kraw. Don kajing ong kaba ong kumni. Wat ju ong ablay yalam ya kikijat jonga. Ladaya ladipat. Pemon ban penkhi ya lagi jong kikijat. Umensim bakut. Ulong umensim jong kajing penkobor. Umensim bakut. Ulau mensim uban yalam yapi bat yanga syakata kajing syai bat kajing kermen kabaem bat kaban penios ngeu yangi daga baong tus ngapjar bat tutip bangalong ublay mga kumta para banget bait kajing yat lenti kabas senda jong ublay kan penio api om tangnya kajing kermen nagan kajing em Henry kan peliru ya kalat, bapen yoi ya kaburam, kabaon sa penkop hangi, hakata kajingwan kabarsin kajong u. Ladapen puli kaktin kajong ublay, unowa ulalong ubriu bahok hakmat ublay, utip ya kabari tam, baduyat hasenda badublay man laga kalemat. Ladapipet siapang Abraham. Udah parlok ubayat hasenda badublay. Ya kabala tip ya kumukpa juga jingget. Lada pipet ya enak. Ulayat lais pas nem badublay. Bat baro langut kilamat iki jingkerku. Kibakan saitam kijang ublay. Ke kitab Genesis sendriu kendai arpusau saupo Jacob arpulai bat Genesis sankat pra arpusau kaya tu ya kaburam bakini ki riu klau juga jinget kiyo ngiong bau blay ulang uju menen benta bat sebam jugut ladakum ki banget ladakum ki parlok pis ngau tu ya kan jing shisha kajing yat lenti ka bas senda kajong pi badu blay kan penio api ya kajing penkubur
Ublay jongi parlok namar kata kmi tang ya katakan nong let kurem kaban sasno haga keti jong utau nong let kurem haga jingwan kaba arsin lang ba ukun jong u Jesus Christ henry uyai ap kmi lenti basua kata kapor kanwan ukwa bakin mi shibun kibane ya lembat u hasenda tat hadu kata kasngi parlok ki para banget ki ba i ki junga baro kat no ki jing e ki kraw kat no pis ngau no men siang kat no pis ngau kuslai kat no pis ngau shep ting nga jing em han ga jing ya lenti ga bas senda ublay kan penio hapi ya ga bor ba pila ban shania tang hau ban ya badu daga jing kermen Baniat badu daga jing kemen. Baniat badu daga jing kermen gabas kam. Ban poi siya kata kaba bamjukot. Kabalong kabeneng hi. Ublay na markata ay ba unyarap. Unyalam ya piki parlok ki parjor. Unyalam ya piki para banget ba iit baro. Baga jingyat kabahas senda badu ublay. Kadiga jingyat kabangiyat daga jing kermen. Ngiyat daga jinget, om daga jing yoi. Ngiyat daga jing sngaus kem. Bawat laga ni ka jingem kalong kabam tikna. Laga ni ka jingem kalong kabalengkot. Kalong kabasipor. Henrengin don ya ka jing kermen. Kahawang ngiyat batu. Unyalam hasenda jong uman kipor. Nginyaduay. Ko kapa jongi ubah habneng. Ngi aingu ba melong ublay ubah hok ubah kuj berubah janai. Melong ublay ubah yai im na bam jukut syabam jukut. Melong ublay ubah yai don has sendak bat ki briu. Habaki penrit bat wat ya ka kemat jom ada ka donut. Kenrat hakum kani ka por. Ngilayo sngau ya ketien jom ka ba keren hapadeng jongi. Siap hang gajing yat dan ti kabahas sendak bat me. Terai melak keren hangi. Yaki jing mi kiba mi. Habangi yat has sendak jong me. Yarap namar kataku terai. Bangin syem yaki niki kentien. Ngin dakan top bahaya ki ko terai. Ngin bu yaki ko terai. Haga jing mut jing perkat ban pentrai kam yaki ko terai. Wat hala dangi day ban im haka pertai kaba bat kaba sitom. Ngin mat ya gajing pensyat bor. Mekular te terai baladangi yat has sendak bat me. Men om no yangi. Mekular te kenrat bagas ngi kan om syok ya pi men sngi. Lem neu benai men bid. Baraki sngi gajing jenjar. Pen om yap tengan. Me ong te kenrat ladangi yat has sendak jong me. Yarap namar kata yangi iwei pa iwei baro. Kibas ngap ya kanika kubor hakum kanika por. Bahaba kidon iki jing kibam don mano batip. Kidon iki jing lele kibam don mano bas ngautu. Kidon iki jing kit kiba kia kiba kemla banten rong hano. Yarap haganiga janmit bakin pai syame. Yarap haganiga janmit bakin wat daga donut baro yame. Bayarap haganiga janmit ko try. Bakin ya amat ya kejing penkia baik kejing pelat ke batamai. Try ngi bat ngi hab baniat lenti. Hagis ngi bat ki por ki ba bat ki ba sitam. Ki ba ki jing pen syap ting ki ba bonjat ki tiet jing kang ko try. Ya ki rempai yeng jongi. Ken rat melong ublay halor ki baro. Melong try jong ka beneng bat ka kendo. Melong ublay ubadon ya ka bor bam la theo. Baladalong kamon jong me isnay ya ka ban kerku yangi. Bangin la baniat bat me. Isnay bangin yo ya ka bor ko try. Kaba may ay pasyaw hangi. Daga baong long slur day mga. What shep tingken. Try me yo ingi makipor kiba bat kiba sitam. Kaba kidon kirempay ying. Kidon ki parlok kiba kijanga kiba sngaw kuslay. Yagala syay bat yagala sisngi. Dae ken pendap. Dae ken penbiang yagi jing don kam jongki. Try me long ublay ubalong utan rai jongki jing kerku. Sngaw isnay lem yang ihagan ikapor. Dagaba peli kilat kilenti ko try.
Bakum ka yeng kin yo mat ablay ka jingkerku. Bikin yo mat ka jing it ka bapala ka jong ba. Terai don rugil long yeng long sem ki ba mat ki jing pang ki jing sitam. Terai la da long kaman jama isnei ka ban kershan bor ki. Isnei ban jubab lem ya ka jing duai jo ka do not ka jong ki. Isnei ka ban pen khia lem ko terai. Naga ki jing kit ba khia ka ba ban na ka jing em jong ki. Kerkhuru ko terai ba it ho ya ka jing ya lenti. Jong ki rempe yeng Kristan. Bat jong ka balang hi baro ka wei. Nang yai pen kop bor ko terai bangila ban sno tangame. Nang yai pen kop bor ko terai banginang la ban ya hasenda ban me. Nang pen kop bor ko terai bangin mat ya kal ka ba sngo syam men sim. Kal ka ba pasyaw ru hangi ka baong. Ngan ya mga haswa jong pi. Terai la da long kaman jame mela ti ban le eki bakraw. Namagatangi ap ya ka por. Ngi ap ya ka ya ka jong me ko terai. Pa men sngo ba. Ban le isen ya ka jing em jong hi. Terai ngi ay ngu namargan ka jing syakri ka bangi yo ban pendep hagan ka janmit. Ngi ay ngu ya ki ay baro ki balayo ban le. Ngi ay ngu kamtam ya ka ketien jong me. Ay bakan long kabor yang iwei pa iwei baro ko terai. Ngin ya rengkat bat me. Tad hadu kata ka jingwan ka ba arsin ka jom hakan. Syem ya kani ka por bagi buram seladi. Haka kerteng ujisu ngaduai. Amen.